चाहिए, आप लोगों का बात चाहिए, आप लोगों का चाहिए, हम बोला है सर। हाँ, हम क्या करना है, हम लोग क्या करना है, जो प्राइवेट कार Kanai ka video iya ka video menta kadai ka jingjia ka bajia menin ka sni ka arpon reuterik ubenai banyo usnam arhajar arfusau hang the ha tengar hakabana kalian ka seng RCNYF kabat yaki kali turis ki bamut ban chathan sora bachathan pada uslah. नहीं बात ठीक है, आप लोगों का बात चाहिए, आप लोगों का चाहिए, हम बोला है सर। हाँ, हम क्या करना है, हम लोग क्या करना है, जो प्राइवेट कार आज के दिन Kanai ka jingla jong ka seng RCNYF kalapan kan di threat nadu ya kirit kiria hadu ya kiha kihan nadu ya kitu kibasyong de madan hasilen ter kasurok hadu kibasyong dukan kibadon ya ki homestay kikai bat ya kitu baro kibaim da ka baka mai ja kepo lang baka jengwan jong kinai kituris hadu ya kaseng MRTF ya UMLA kasora berkumjuru ya Deputy Chief Minister kajelah. Halor ka jingpen phaidien biang ya ki kali ki pan Assam hene nakaliang jong ka seng HNYF nakaliang ka jonga ngasim ne kala pen pendem jur ya ka tu ka jingne ka jongki kalong ke ek ka bomde kum kini ki judge jingle nakaliang ka jongki kamon ra ka jinglo nong yano ino ring so thu ka wan ra tang ka jingdu nong ba khamdam sathe sathan so ra jongi babon na pedeng kinong song ki ba im jak po lingba ka tourism dan na pedeng jongki ki badon ya ki homestay dan na pedeng jongki ki badon ya ki jaka jongo kai perthe te kum kini ki jingle na kaliang jong HNYF kan ra ru ko khubor ko basnio syaki we ki jilla kita berpawe ka jing persyak baju lebih dibat ka jingle jong ka tu seng ba syukur tlep untuk mestap syubat lagi beristenti masungsi kalau ba benkong akun iya ka jinglong tlep akor ke jingle joki la jutep khamtam ka tu jingja ka de hakrdop seseorang ka pau nam lang ta jingdon akor tin re ka jingle ni tu kiseng ka pau ka jinglong tlep akor pada ka ai image basniu ndai syu tangya ka seorang re setiap koi siapa ketai sabar. We will not allow such things to happen again. Let me be very, very clear about it. Any issues you have, we are there to discuss. The door is open. Sit down, discuss, and then come to a solution. I think that is very important. Be it anybody in the government. I think that is the principle of democracy, where we need to discuss, sit down across the table, and thereafter resolve the issues, but not not the behavior done by few young boys like they did today at Tengar. I think that is totally wrong. So let the law take its own course, and the police has done their duty. And my only request once again is to anybody, to anyone, to any stakeholders, any issue you have, let us sit down across the table and we discuss. Kajingkeli ka bami menta kalong balai ken ni kinong sora isu kela sok pedung kumne ila dono ya ka we di kambela ka kibabon ki pajba ki im jakpo kata nadu usnam arajar khasau habala syak khang ka jingti dawyong haka jelah ka MCCL ka badai ka pliang ja jong kinong sora kala khlem ban menta da ki pawajar ngut ki pajba jong ka than sora ki im da ka bakama jakpo leng ba ka jingwan
jong kituris siya kanay kathan. Na kata-kata ibo ka jing kerpat ka pas ngaurit siya baro. Ni aya ka jing kersian. Ya kinaw ki issue bagi seng kiyeng banyak hun na kamata ka bit ka biang. Perka bahawa kamiat jong ka jaj benreo. Hanrei ida kerparit bawat ketapat ya ka pliang ja kinong sora ki ba pli ki ba im mentah da ka kamai leng ba ka jingwan jo kinong sangkai perthai naki napo ka jela na sabar ka jela bat na sabari rukum jo. Kublai piki para loki para jor deta hado media sembiang aka wei pat ka video kublai sibun kublai si hajar ngo